kanom don kanu kajing yang iban ya kon ngi haban Facebook yang noru tiga UDP ru kan dai ka wei ka ba ngin saya kendo ban ya le ha man ki constituency jong ka jala de ngayu i ka statement ba ka UDP ka ong ba lese kan yalam ya ka sarkar haus nam arjar fulai ngiru ngi ong ba ngiru ngin yalam ba ya ka sarkar ho arjar fulai ngila ban yo majority ru single majority ru kom ka party ngayu iru ya ka statement ba ai na kaliang presiden jong ka HSPDP uba ong ba claim ki regional party ka NPP kanom la ye ngarungan ong har ni juga por ba claim ka NPP ki regional party ru kinom la ban yang bat kinom la ru tawatang ban paro ngan ong har ni por te na ta kadaw ka NPP ka la long ka balakloi ban ya khun ya ka election ha ni ka snemar pulai ban ya kendo bat kinu ki political party ha ki konstitusi ki bapher kala long ridi ban ya le ya ka ni ka election ka banwan pi habayade bat ki issue ki long pending issue kum border dispute kum ka ILP kum ka themator kum ka ban include ya ka tin khasi hapo ka HCDL jong ka constitution jong ka India kini ki long pending issue ki ba ong no kum ki nong sung jong ka jela ngila ya sakhi na ka por amla len ba ka UDP lan ka kongres ki ya trilang ha bon kli ki sarkar nga ba ngam kwa banjer ha kini ki hosnam ten rei khamla ya ka ban penurlong kat hadu ka ni ka level ka ba ka NPP ka ni ka sarkar MDA hapo ka jingelam NPP kala le menta hanrei lada pikren yang asapang kajing yakam kimat yakam kinu ki political party kimat yakam tenrai kajing sha kipajba kini ban sotho ya kane bat namar ba kani ke sarkar MDA kadai hapo kajing yalam jong ka National People's Party ha ka leadership jong Isar Konrad ke sangma ringkat bat Isar Preston Tensong kum deputy chief minister mton mala ban len ya kane ta kajing yakam ka syong haki tenrai ngiru kum ka parti ke belam yang sarkar ngidon hok ban kam nispa badai naki jing start jong kinong ilam kicungi